Kini ketin pinrake ya kaniam ukpu baklem tian ukpu baklem tian pisiang to haba ukpu baklem tian le repit pule ya kani keting jong trai ublei umkwa ya ukpu ban pendai da utiat umkwa ukam tersya igi kulisal kata kadai ba udah mahal uang kanok ye rom dei ban pendai yo tiat hau ukpu uno breu ban pendai yo tiat hau ukpu on no you kata kadai ba still shirkai ne don ge tiat ge ba pensniu ya ukpu don ge tiat ge ba pensniu ya ka jingim go jonga go jongpi ni don em kata ka donot naga bentaban penkre ban ayo ukpu balong real ukpu ba klem kle tian namari habba don ka jingke kle habau pailang jong utrai hab te ban bam bakalom long ka jingman sao kam long poison naga bentai jongki pigi kimegi kpa ka ni ka jenmet ka benta na benta lagi khon ki jongpi ka ba kumno ukpu pi ai naga benta ki khon ki jongpi ka ba kon mo ka kantin ka ba mi ka ba bisne na benta ki khon teng ni krem sion tho ni kren ka kulumar ni per betau ki kantin ki ba harukam naga benta ban kren ki khon haka jingdom ki long ke tian Manoy pick up and New York po. Nung ay hagani ka Jenmit ngipen pao ko jing siyong ko ba kraw yo blay. Kaning ile don nengkat hagani kapor nagabanta ban syakri ban penkraw ban siong yo try ya ka ay ba ulale nagabanta gajing gajonga gajongpi udai ka babhatam bat ngiru kum gikon gijongu in persyang ban ai ka babhatam hakmat gajong blay mangai iba penyat ya gajing seng bat hagaju kaporo I kongsuk ilash ai kublai yapi kinong wan baro kiba wan menta gasngi bad naliang jongaro nga siyaw ban ai kublai kerpang yapi baro agar tengga badon bor tam ke jong turai unong penim jongi kam tam lalai ki rangba jongi temen besan ki rangba balang kinong ilam ya ki balang ki baper pila wan hagli ka jaka ngangait kadai ka jingalam ke jong turai iyo ban yalum lang kumni Keketin ke jong utrai ke ong haga kitab Sam. Nagani ke kitab Sam ke ba cispa lai pulai ke ong hakmi ke babha bat ke ba internet kanu bagi para ki syong lang haga ba sok ke wei. Kalong kum ke jing slek ke ba koridor hak ke kle ke ba tuit nagi nyuk mo ya gi nyuk mo u aron keng. Ke ba hier hagir miang jan jong Kabaka kum ko umjer Hermon kabay hier halor kilom seyon na bahang ta ken utray ula hukum yagata ga jingkerku ka jingim ka ba halakarta ken kalong ka babha bat ka ba itunan hagikmat ki jong utray nagabanta jonga ba jongpi ki balong lokloy yagaban yo sok lang kum ni kum shipara wala ringi don nagi balang ki baper ki kanun ki baper rai iwan hang ne ban yo sok lang kum shipara how try bat kata galenti ka ba pensio bha e yo blay ublay dimension lembaga tin ka jong wong kalong ka ba bha bat ka ba itenan haba ki para ki sok lang ngangay mga ba na piro ngiya kemen habang iyo ban yo syong lang kumni ban yo seng lang kumni ngi kemen ke donod ban siya syakriyo try kum syipara ngam kwa ye piba pension nong way kani ke de ke syakri ke de ke jongpi ke bau tralo say nagabanta ye ga bangin ya yo ye ga ban ya aiman simi way nagabanta ban long ka jingkerku ye ga ribat ka jej ban riwi balo ka way klem da don ka jing siyaw niam kata kadai ke jingkot ke jong oblay nagabanta jongi ngangait kat kum ke kular no try uang kandon ro ke jingpen sle in mat ye ke jingpen sle
Ngelamat naduk bersedang, naduk berpenyat ye ke jingseng, aduk ke ruai ye ro ye utrai, ke jiruai ke jiro ke jingmane, haduk ke special number, ke jiruai ke balong ke bagi kon ke jong utrai ke lepen kre. Kmi lenti ke jingkerku om na ubru, handai ke jingkerku na ublai. Amen. Bat kai ka ba ngakwa ya ka ban peni film ba jong ka ni ka por ba kodor namar nga day ka ski ka bangi reke ya ka Good Friday ka ski jong ka jingken mau ya ka jingle ba ka jong try ka ba syayap alo ka ding pna ban pelong lenti yang ya pi ya ka ban yo ka jing penisuk bat ukpa ubah bleng tau dei blay jongi uba bahasika dai na siungo bau blay u ayeng ikum gani keski ya ga bangin yo ya ga ban raki da ka do not baro ngan pulin ko nga gani ka por na gani ka kitab Exodus na galendong ka bakhalar ka dikot ka bakhat sau ter menta ka ngan ong yut lepa ka jingkren jonga kan khamjrong hanrei ngakwa ye pi be pinyasha namar kan ai ka jingsio tho yangi nagabenta kamtam lele ka bakumno kor kom rakhi ka baublai kusyam sio ba naga jingim jonga jongpi tangan pule naga kitab Exodus kalong ka bakhal ar ka dekal ka bakhat sau ter kongkom ni kani ka sniro kalong yapi ka jingken mau bat pinre khiro yakakum ka jingkhawai niam yo trai hagi pateng la pateng jongpi pinre khi ki kain kum ka jingkhawai niam da hukum ka bahala karta kani kadai ka jingong ka jong ublai ha lamba jong Moses ulai ya ka instruction how Moses ya ka rukom rakhe ya ka niam jong ka jinglai ha ka ba kandai ka ski jong ka jing kin sa kin mau bo utrai untau ka lat ka lenti na ka benta ban pelai siliang ya ki kon Israel na ka jing syate mrau ha ki Egypt ban ngakwa ban ong ye piro kalong ka ju ye ka jim jong a jong pi ngidon ka daw ka bakrong ye ka ban celebrate ban siongo yo blay namar jong ka ski jong ka jing sa ken mau ka ba blay upli ka lat ka lenti na ka benta jongi ban pelai silangi na ka bor jong ka pop na ka bor jong soitan aingo yo blay jongi de blay uba thau lenti uba pelong lenti masiongo sikade kadai ki instruction ka jong ublay ka ba uai kumno haswa ba pinmi na Egypt ulai ki instruction ban shim do kon lang brot uba kadeu yo Jesus Christ uba khalem tho bria ubam don jing tho uba dei uba khoi uba janai kabakran syapang jong ujisu haban penyap yu negbenta kesnam haban ta agi syaukat kani kadai ke jingbatai ke jong ublay lamba jong Moses bangala krani kani ke kubor Hakani ka snem ka baladep, haka jingi day bat kani ka niam ka jinglay. Bat menta ka sengipan, gadon ka way pat ko kubor ka ba ublay, ukwa ban pensyo tho hanga hapi kum hakani ka sengi. Ban ngan puli ya ka namar haka dekot ka bakat sauong ba pinriki ya ka kani ka jingkawai niam yo try pateng la pateng jong pi pinriki ya ki ken kum ka jingkawai niam da ko hukum ka bahala karta pateng la pateng hap ban rakhi yaka hadu jong kini kisngiro ni dang rakhi yaka namar kadai ka dak jingsiau burom jongi yo blai kumta ni rakhi yaka kadai ko hukum ka jong utrai bakadai yang i bangin rakhi pateng la pateng hagadekot ka bakat nyawong pinrekiti ya kanyam ukpu klem thiat kanyam ukpu klem thiat men syam snem ngakren syapang kaniam ka jinglai utrai menta ka singan kam concentrate ban kren syapang jong kani ka tin ya ka bau blai ong pinreki ya kaniam ukpu klem thiat kaya bot lang bat kaniam ka jinglai utrai bat kani kaniam ukpu klem thiat
Nakarau ka don ka jingmut ka bakraw. Ublay uang i gani kikintin. Namar hagani ka sngi hingan ya lami no ya gipai ba jongpi na ri Egypt. Namar pinreke ya gani ka sngi ha pateng la pateng jongpi daga ba hukum halagarta. Sngap bahay gani kikin. Uang pinreke ya gani ro pinreke pateng la pateng halagarta. Kadai ki instruction ke jong ublay naga benta ke jingim ke jonga ke jongpi nagata daw nga siyong yo Jesus haba wan hajar snem tam menshua shagani ka partay uong igini gikintin la repin puli naga gospel ke jong Matias kalnong ka basan ka dikon ka bakatnyo wat mut bangalawan ya kaban pendam no ya hukum uklemwan ya kaban pendam ya hukum kabamut ngihap ban peteng ban rakhe Yagane gasngi jong ka jing sakin mau jong ka jing le bha ka jong utrai Jisu kuran syai kedaruang ngakalamuan ya kaban pendam ya hukum leni nong ni tolapa ngam semlawan ya kaban pendam no hanai ya kaban pen scam ya ka nginai ka jing tap ti yo utrai kan yo bha ya gani gaktin ka ba utrai uong Nagata daw hagani ka por ngisyaw tanat habang ipait nagani ka babel ngakwa ban pensyaya pi balay ngiraki ya Good Friday galaban pilaban kali hato kalong ka ba baklamo ban raki ya gani ka sngi namara gini ka sngi yo sngo shibon ki ba yalap shibon ki ba ong bomday ban raki ya gani ka sngi nga pensyong nong rim nagakting ke joblay berkat bangadang kren ngangai utrai un pensyai nga ingo yo blay bo blay u pensyai kat bangadang puli kakting ke jong trai kat bangadang penkre uai ke bari nga lapleng uji suro ukren udai to lapa ndai banterke ya kane kan niam ka jinglai ya kane ko pu baklem tiat hastang hasra jong le pertai on continue ro whatsapp neng kata kadai ka ba long amazing long pelai ngadang nungkong ngadang ngamut tanghang ni hapertai habreng tam don show hanrai habang apait ya ke jing tho lapa ke jong Jesus Christ ya ke jing kren shai ke jong Jesus Christ pleng alap bahabneng ro ngin sale ya kani kan sadon ka jing kawai ka ba kraw ha ka ba ublay kumusim kisim utrai kitrai un shong ka me bat ki ru khoj baro sadong ya ka me ya ka ba legit ki jong utrai hangta ken rakhe kum ka dak ka jing ken mau kan sa jing ken mau bai namar ka dei kani ka jing le ka ba kraw ka ban sa jing ken mau ha parthai bat kum joro kan long ka ba sa jing ken mau happening Nagata daw ngakwa ban oipi nganot ban pentikna lembah jong kaktin ka bakhoi ka bagantang ka jong tuai ban celebrate ya ka Good Friday ban rakhi ban lekmen kalong ka badai yang ayapi namar ban ya ka jingbang ka jong tuai ngimkwa ya ka ban leklen ka kitab samro gong komen sim jong atu kurkuyo trai bat baro ka bahanga ya ka kerteng ka jong komen sim jong atu kurkuyo trai what klen ye ke jingle bhaga jong ngam kwa ban klet ye ke jingle bhaga jong trai le dengan yo ban reke malakatio ye ke Good Friday denum day namar ke de ke jingle bhaga jong trai naga benta jongi le ram don ke Good Friday ke jing syayap ke jong trai ndon lenti ngi bangin yo beneng kalau ka basitam naga tadau ngam don ke ni don ke dago bakraw ban ai ngo yo blai ban reke ya gani ka sngi ka bakraw ka jong utrai kadai ka hukum tong ini pa ya gani ka por na gani ka ting jong blai ngin sngam ya ka bau Jesus Christ wong na gospel ka jong lokas kal no ka ba ar ka ba khasan do ba khan ri wong u jisu long ti haki ngala kwa shikadai ban ba mi gani ka niam ka jinglai lembat phi kat bangam pat sha na banga ong happy banganom bam shu na kane tat onda on pendep ya ka hu ya ka ha ka hima ublay ong bat nga de sur ba jam ong ha ka hima ublay tong ini pa show hagani gospel ka jong Matias Jesus Christ ong igini kintin nga ong ro happy banganam di show na do menta na gani ka umso uday wan tat onda ka tagasni bangan di thamai ya ka lembat pi ha kahima ukpa jonga
Mana bakaran ni gini kitin? Dai uji Kris bakaran ni gini kitin. Nagadaw nang ni ngalap pleng kalau kau berdon kam, ya ka bangin rakhi, ya ka ni gasngi ka bakraw. Show up sopol uang tungin ya kawai, tungin ya lekmen, tungin ya rakhi, ya ka ni gasngi. Ukfu bakalem tiat uap sopol uang. Naga daw kadai ka jingkan tu ka jong ka tin ka jong blai naga benta jonga ba jong pi bangin rakhi ka ni gasngi. Kam dai ka babakala. Kam dai ka babakala nganong ye pi ban rakhi ye ka ni ka sngi jong ka jingkan mau ye ka jingle bha ka jong utrai nganong ye pi ka ni ka po ladangim rakhi ngimbut ya ka jingi kai jong ka tin ka jong blai ladangim rakhi ngangit nagini khot Bible ke bangal pensyai pi yo I syai kedar pi siau tho syai kedar ba uji suruh ong kaning on le wat hak hima ke jong blai ne trau ladangim rakhi ngan ong pi ngi klembut ye kaning ke ting ke jong trai ngi bot ye ke jingkai ke ba mit na ke jimut je berkat jong ki breu naga tau ki ai ki bom jur ki ya kani kas Good Friday ki bom jur ki dei ki bom ngai rai nga bat ma pi ki dei ki ba ngai jong utrai amen hallelujah ai ka jing tap ti yo utrai ka ni ka por praise the Lord hallelujah siyo tanat ye kani kitin ka ba Jesus Christ uang ha kani ka gospel kaba gospel ke jong lokas ke long ba arpo arga dekat ba arpo kendai ba lai pe ong ngatingal kulas ke mapi ye ke hima kumba ukpa jonga ulo ai hanga ba pinyo bam ba pinyo di haga me jonga ha kata ke hima jonga uong pinyo bam ba pinyo di haga me jonga ha kata ke hima jonga ba halor ki ket pinyo shong bishar ye ki kat ar ki jaj Israel syai kedar wong ba pinyo bam ba pinyo di hawang bam ba di kapenkin mau yangi yaukpu ba di gawain ki bobon ki jing shikri ko magini gisngi kile ya ga sakrament kum ga jingkin mau ya ga jingle bhaga jong trai but Jesus Christ wong yigini kintin singa ba wong pinyo bam ba yo di hakame Hakano ka jaka hakahima ka jonga. Kamu mat habnai. Ban wong igini kente siau tanat ba wat ong halor ki ket pin yo syong bishar yiki ket ar ki jaj Israel. Haban napet ye gani ka pen syai kedar ka ngayo I syai kedar pleng yakane on peteng yaka what habnai on peteng yaka. Nada walai siau tho bakla ye ki jing kai ke babon jai ke bamut pan penduk pendam ya kani kasngi ke bangin rakhe kasngi jong ka jing sionggo yo blai kat bangi dang sionggo kat tau blai dang chem siau ba pinganya kat bai bidang sionggo kat tau blai unang chem siau ba ya ka jim ka jonga ka jongpi ngayo I kini kisngi kidon shibon ki ba pen mut I ka ban pen bakla naga jingat ka jonga ka jongpi tongin pen syong long rim kat kum naga ktin ka jong utrai ya ka jingat jongi ne rau ka Good Friday kadai ka sngi jong ka jingken mau ya ka jingsha yap ka jong utrai ha jong ka ding fna ka Good Friday kadai ka sngi jong ka jingken mau ba khon jong blai ula thaulenti naga ban benta ban pen so yangi ba lau kpa ka Good Friday kadai ka sngi jong ka jingsa ken mau ba ublai ula sispa yangi naga bor jong ka pop ka Good Friday kadai ka jingsa ken mau ba la ai ka jingknya ka bahatam bom don da wait pat ka jingknya ka ba kham khrau banya kane ka ba uji Kris usaya ba ka de pna kum ulang brot ban syayam naga benta jonga ba jongpi kadai ka jingknya ka ba pdiang hun hakamat ka jong utrai aingo yo blai ngi don ni ka ni ka jingknya ngi klemle yi ki wait pat ki jingknya ngi la ngai ha ka ni ka jingknya ka ba uji Kris ulasha arajas nem tam men shua
But ke Good Friday, kedai ke sengi ke jingken mau, baga jing syau try halo ke ding pena, kedai ke jing pelil lenti, naga benta jonga jampi kumbala penkat you go to temple, kedai ke sengi ke jong ke jing ken mau, bahagi por mensua, mdon balak ban rung ke jing don rengkat ke jong oblay, lek tang nagi lengdo, hanai ango yo oblay, but don ke Good Friday, ke jing syak ke jong utrai, bala penkat you go to the temple, but ki khon ki jong try ki don hok ye ka ban rung sya jing don rengkat ke jong try na do kata ka skill legit yang ai pi balong ki long dok ki ba kenjas lem kum tang im don hok naga daw ango yo blay hamala ka por bangi pendem ha ka jing duai ha ka ma jong try ngi don hok ngi ye ka ban rung sya jing don rengkat ke jong try kata ka dei ka Good Friday naga benta jong pi ngi don kam ban siong ye ka e ka ba kraw ka ba blay ulele naga benta jong pi balai la khot ye ka Good Friday klem khot ka Bad Friday hanai khot ye ka Good Friday namar balai ba ulei ulele ka ba bhatam naga benta jonga jopi ban ngimat ye ka ba bhatam daga jingle ka jo trai naga daw la khot ye ka Good Friday oleh yap naga benta ban bangin yo mat ya ka jing penim oleh yap naga benta bangin yo ya ka jing map oleh yap naga benta bangin yo ya ka jing him bam jikut oleh yap naga benta bangin yo ya ka jing pen khoi namar ka snam naga daw la khot ka Good Friday oleh yap naga benta ban pelat yangi naga jing syate syakhom oleh yap naga benta ban penkia naga daw ko Bible ko ong naga jing jam snam ke jongu la penkia ya ga jim ke jonga ga jong pi ngakwa ya pengabat ya pi ngi hap ya ga ban celebrate daga do nut baro ngan sepoi sya ga ba kam jeliu ha ga jing dei bat ka ka sngi ga ba ublei kwa naga benta ga jim jonga jong pi ban rakhe ya ga kani ka festival kaba ublay lobo day nagabanta gi Jew ha Israel piti bhai kata kadai nagabanta gi Jew hanrai ki Jew ki kentai kim priang ya ga jing kai ka bau tral le ha jong kadai pna kita ngap kmi lenti da we pat umazaya nagata daw go gospel ka yai sig gentle shangaba chapi nganong ye pi ga ni por ki Jew ki dang ne hi ban celebrate ki pendon kami ya ga ni ga niam ga jinglai ya ki rekhi ga ni ga niam ukpu ba khlem thiam ki dang le hadu jong ki ni ski tang ba ga jingle ga jong ki ga dei ki sa tang ga serniu kisah tangga ke sergiu nganon pi ki baro kitu ki jingle ha Old Testament ki dei tang ki sergiu handai ka dur ka bar shisha ka dei pna ka dei ka jing sha ka jong utrai nakata daw nga kwa ba na pi ai ngo yo blay ai yo man sim kho jongu nakabenta ban pen pau ye ke bare banginam kut ye tang ha ka sergiu handai ngin ya sha ba ganjaman sim namar bangila yo ya ka dur ka ba shisha ka jong Chris ba usaya ba lo ka dei pna ban pendep ya baro ki hukum ya ka balale ban tau lenti nakabenta ban penim yang aya pi ai ngo yo blay bahagi ni ski ni klembu syuk kitiar kum lagi porbon syua kitiar ki baharu kam ya ka blay lu hukum na ka benta jong Moses hanai ki ni ski ni don dagi jingsi ka jingsi thok ka bagan jam sim amen but da kataken habang syukri yo try kan lo ka ba pediang hun ha kamat jong try ni nam kut ban ne ha ka serniu hanai ni po syakadur ka jong Jesus Christ singap bahaga ni ka por ngayo yo try ba mengabat mapi habangi pet ya gani ga babel u bei ong gani ketin pinrake ya ganiam ukpu ba klem tian ukpu ba klem tian pisiang to haba ong ukpu ba klem tian le de pit pule ya gani keting jong trai ublei umkwa ya ukpu ban pendai da utiat umkwa ukang persya igi konisal kata dei ka ba udah maham uang kanu yeng rom dei ban pendei yo tiat haukpu uno brew ban pendei yo tiat haukpu on no you kata ka ba still shirkai ne don ge tiat ke ba pensniu ya ukpu
don ki je thiet ki ba pensniu ya ka jingim ka jonga ka jongpi haba kren yo pu kren ka kren yo jisu kani ka kren ba ka kdeu yo jisu but ni siao tho ba u jisu Christ de pu ba khlem thiet u ba yo la pelong pop khnang u ba khlem pop u ba khlem tip ya ka pop hanrai la pelong pop yo khnang ban pen yo hangi ya ka hok u ble hau ong ka Bible nakata daw ki khon ki jong ble ka ni ka pon haba kren shapang jong une u pu ba khlem thiet ka kren shapang jong u Jesus Christ ka kreu ba shapang jong Jesus Christ ban dei tang kataro ka kren nambanta jong a jong pi ban haban mi naga ban mi ni Egypt namar blai lo thau kan ti ban pelai silang ki udah hukum bagi haban mi kerke de sim yo pu bam yo pu tang bo pu khlem thiet mut ayu map don kam ye pi ba pin haban ap ban khle yo thiet da ban un hab pu haban ban sip haban mi kerke ngim dei ban sa haga jilong Egypt ublai Ukraine ngi man laga por naga banta ya ga bangin yin jon nei sho ban bo teng kadai ka jing khot ka ba kerke yang ai pi yo lap ka por yingi naga daw don kam sho ya ga bandang bu por bandang ong an the good new bnai le ni the good news nem don por sho ban ong ap shwa habang an the sio tho ya ga bakan jam sim han rai la the pio sio ya ga ting ga jong trai man ta ga ski bo blai ong mi no na Egypt balai pim yeng daga bekerke yeng namaru blai ukwa ya ga ban ya lamingi syakari kanan kari ka badap ko dut da ngam kari jong ko jingkular ukwa ban ya lamingi hagalenti ka jing shisha ka jo kala de yang aya pi ya ga bangin yeng na ka jaka ya ga ban lain klem do bo teng kata ka de ka jingmut haba ublei wong haba pinrake ya ga niam ukpu ba klem thian ki kon ki jong trai hagani ga bor ka bamenta ango yo blai habanga kren shipang jong gani habanga pe shipang jong gini ki ek baro ngasio tho bo blai jongi de blai ro ubakwa ban pensio tho yangi bahaka jing shikri blai jongi ka jing shikri blai jongi ladai ka jirwai ka jiro ladai ka jing mane ka jongi ladai ka jing tem ka jing pot ka jongi ladai ka jing shikri ka jongi hagi rukom ka ba per ublai umkwa daga ba khle thian umkwa de ki ba kan gi ba kan ja pertai namara gi gi singa yo I hagi ba bon ki jing shikri la khle thiat palat la ban sniu yo pu jong ka tin ka jong oblai bat ka don ka jing men sao ya ki ba bon ki ba trang ki ba anot na yo I hagi gi ski hagi kam tam la le men ta ka singa la jing seng pa balang ki breu la kam nya Empat arsen henry lakapnya ala sitom ha yang arung haban talwir barok ka jingseng hado bande yo jaka namar balai ki bru ki wante ki kwaban bam yo fu henry ka jingkali na ka benta jonga jongpi hatongi ai ni em yo fu balong real ni don em kata ka donot naga benta ban penkre ban ai yo fu balong real ukpu ba khlem kle thian namari hap bandon ke jingke kle habau pailang jong utrai hap te ban bam bakalom long ke jing men sao kam long poison na ka banta jongki phiki kimegi pa ka ni ka jen met ka banta na banta lagi khon ki jongpi ka ba kumno tu pu pi ai na ka banta ki khon ki jongpi ka ba kon mo ka kantin ka ba mi ka ba bisneng na banta ki khon teng ni krem sion tho ni kren ka kulumar ni betau ki kantin ki ba harukom na ka banta ban kren lagi khon ha ka jingdom ki long ke thian nganong pick up and sniu yok pu ki kon ki jong trai ka ni ka por ni hap ye ka ban sniu tho ye ka jingkwa ka jong trai na ka banta ban celebrate ye ka ni ka sni kadai ka jingkhot ka jong blai yangi bangin mi karke na ka jinglong ka ba sniu kadai ka jingkhot ka jong blai ye ka jingim ka jong a jong pi bangin ying scam bat ka jing shisha jong ka tin ka jong blai tungin ye pulai ka ni ka por nung kong korin san lo nong khot ka ban ye ba pra nengkong korin sal nong dekat benya bapra namar kata onggu absopo tungini pengkhoi no pi yau tau thiet uberim
kabamut ka jinglong Egypt ba pinyo long ki ba shi lkuit ba tmai kumba pilong ki ba klem thian namaro yau kholang berat ka jinglai jongi ukris keng la kenyano nagabanta jongi kumtate tongin ya khawai uong absopo tongin ya khawai uklem khang uong tongin ya khawai omda utiat uberim lemni do utiat ka jing bishni bat ka jing baman hanrei do khpu ba klem thian jong ka jing sngur bat ka jing shisha kata ka dei ka jing khot ka jong ublei na ka benta ka jing jonga jong pi uong om da utiat uberim om da ka jing le pateng la pateng om da ka jing le pateng la pateng namar le dangi le da ka jing le pateng la pateng nginom yo men sim ukpu bangi bam nganoi pi onam tei ka jim jongi nakata dau u absopol ba uong ro shujo gini ten uong om da utiat uberim le ne da utiat ka jing bishni bar ka jing baman nganong ye pe ganing por gi khon gi jong trai haga jing shikri blai gi jongi tongin sio tho bangin mailat bo uthiat jong ka jing bin shi unyo jaka haga jim jongi pi gani ga met ka jong pi ga de ga temple ga jong blai wat pan sniu ya ga do thiat jong ka jing bishni bonsin hagi bo bon gi jaka lai pait le prana mar balai bami palat uni thiat pensniu palat yokpu don jingma nerau gajing rakhi jongi yaganiga good friday kalong ka jingsha yangi ba ublai ukwa yangi om do thiat berim om de ka jing bishni om de ka jing pihun om de ka jing baman han ringin ya be sega jinglong khoi ambangang yero yo try ngin ya be sega jinglong sngur bat sega jing shisha kata ga de ga jingkwa ga jong blai ki khon ki jong try ga ni ga por le pen sniu yo kpu namar ga jing pen snio bhabriu uthiat jong ga jing sio bha pen sio bhabriu lai lai ha ki ni ski la jor palat na ga dau sniu kpu nganong pi buat ki program jong iro ki babon dei ki program jong ka jing pensia bahabru ya ki beri ko ba dei ban bo la bo shekendong naga dau jong ka jing pensia bahabru ni hap te ban perkan namar ni hap te ban ai jing kenya kamal jong try banam pensniu yokpu ba ki bangai ki haba ki wan shi ka jing seng haba ki bam kan long bet ka jing khia naga benta joki na hapte ban kren ni ga jishisha hapte ki briu ban yo sio ye gani lamba jong ni ga video ro ka bal ring pi hapte ban sio tho namar don jingman sao ha gi ski ha kale kale ki jaka jong ga jishikri namar la don uthiat jong ga jing pan sia ba briu ki khon gi jong oblai tongin yeng ha ga jishisha ngakwa banoi pi ki kon ki jong trai ga por barok ngi shekri yo trai ngi don le jong ga jing angnot ngi don le jong ga jing trang ga jing sliang na ga banta ban shekri bha yo trai ban ai ga ba tam ha kma jong trai ki program ki ba per ki ba pili yo lamba ki program ha wat ha ki balang ga jong pi ha ki no ga banta jong ga kam jong ga ji shekri ngan ong ye pi to da le bha na do ka do non pendem bha kma jong trai wat bhai ga dur kma ga oblay no do not what shim sting na marka jing shim sting kadai uthiat ka jing le sting jongi ka jing shim sting jongi kadai uthiat la pikwa ban ai yo pu ba khlem thiat nganong i pi hap te ban le shitam ki kon ki jong trai hagani ga por ai ngo yo blai tung ni pe ngan pen kut no hagani ga por na ga ba pule na ga ni ga ting ga jong trai nagi R Chronicle nagalunong ka balapel R Chronicle galunong ka balapel hagapor jong hesakaya usim hesakaya hagani ka por ki kon Israel kilale lendet yo blay ki krems don shu ka donot ka basyongo yo try hanay ay ngo yo blay nagabentao hesakaya sim
uni umi usai ublay nagabenta ban khot I ban ya lum ya baro upai lang jong utrai nagaleng ke jaka ban le ayu ya ka ban kinmau ya ka ni kan niam ukpu baklem tian ban haga jingelam ke jongu ula ai ke jingpan bana bat kirang baro ke siau dei bha ban don ke jingelang nga ai ngo yo trai ban menta ke singi ya lum lang kum ni ba pi siau tho ba kalong ka ba dei te ban ya lum lang kum ni ngi wan ban le ayu ban le rkhi ya ka ni ke singi ke jing sha ke jo trai ban rkhi ya ka ni ke niam ke ukpu baklem tian But kaya ka ba siya tanat kalong ka Bible ka ong uhesa kaya uang igini kintin to pai siya utray ublay Abraham ublay Isaac ublay Israel ba siya uang igini kintin agad kal ka ba prawang walang piki ba pen rendang siya uang igini kintin ong tupen ko ngo yaladi ha utray kataga day ka jingko ka jing angnot ka jungu banyo iba upay lang jungu utray upen ko ngo yaladi utray but uang siya igini kintin turung hapo kajaka kentang jongu rung hapo kajaka kentang jongu kikon ke jongu trai gani ke po le pi jingai na gani ke jaka ga kentang ke jongu trai ha ke sni ke bala dep jong ke jim ke jong pi kem siao bang shu ye ke ban le che jing ke seng ngakwa ban kentu ye pi rung te bleun kwa ban ye shem bat pi ha ka jaka ba kentang what I la ke jong ke balang ke ba pipi don long jing ke khuna banta jong ka ngakwa banay pi rung te na marhang tabusin ublay ukwa ban kren nagabanta jingim jonga jongpi banya ka bang isisyong ban pek TV kabahayang ibang rung siya ka jaka bagantang kabahayang ibang pingin penkongo kabahayang iya ka bang indon ka donot ka ba gem iya ka ban penrit ban IT ladi hakamat ka jong try ban gu asa kaya ong igini kintin wong to syakri pi yaw try ubablay jongpi Hagar kal ka ba kendai jong ka ni galnong ka balai pe ong namala la pin pai pat show try ki para jong pi bat ki khon jong pi kin shem ka jing is sen a negita ki bala ring brau yiki bat kin yo one pat shakani gari na ba utrai uba blai jong pi ulong uba ia bat uba isnei bat uba unam pai no ya lagi kmat na pi la na pi pai shau siang tenat ye gani gaktin haskaya kumsim ukhot yakini ki kon ki jong trai baro par siang tenat bha hagar khot ka bakhat arong hajuda ro gakti ke jong ublay kaladon ban ai yaki ka wai ka donot ong ban ngong amen la ublay wai hajuda bandon ya ka wai ka donot ban ya lumlang ban dia rakhe ban lekmen kum hagani kaski nganong piun ai ro hagani ka riba ka je ben rijomi ngangai ndai tangkat ni kan sadon ka por ya ka ban ka leng ke jaka kin wan ban ya lumlang kum siparate daga bagi bread no ya kata ka jing siau niam siau balang ngin ya lumlang kum sipara na baro kita ki per bersyukri ke bangai how way lai how way Gini lumlang bandon ya ka jingelong ka way na marhabadon ka jingelong ka way kalong ka ba peciam sio bha gi kmat gi jotwa ya ka ba blay yo ban kerku na ban ta ka ri ban ka jet ban ri jongi kat kani ka jing ka bangi kendo agri ka jet ban ri jongi la na blay siam sio ba ngana pi ka ba ban yo jing palai ka ba ban yo jing palai Hagi ski ka kandon show ka jing tray ka jong tray na mar ka jingelong ka way ka la prapan ndon show Nakatadaw, ndon show ka jing siam siap ha ka jong try ki kamba ro ki la jingai ki kon ki jong try nga aingo yo blay balamba jong hesa ka ya ka Bible ka ong ulay lumlang ya baro ki kon Israel bat hangta hajuda ka kti ka jong try ka lalong rengkat bat kala don ka ta ka jingelong ka way ang ka kti ka jong try ne pe ya ka por ka dikhat ka bakat saw bat ki liying bat ki shimno ya ki duan ki badon ha Jerusalem bat ki shimno ya ki duan ki jing ibi baro bat ki lebret ki shaka wado kiron kene kain ka banga kwa ban kren nagali ka por haswai ka bangan duai nagabanta jong ilang baro haswai ka bangan singi ngin penkut ikali ka shwa bangan penkut ikali ka jingkren jonga ngakwa ya kene kan jaman ta ka si ang ka Bible habaki ya don ya ka jingelong ka way ki ya rai ka way ka jingmon
ban pen koilut barok ki blai tau ha Jerusalem. Oh haleluya. Pikuan em bakan ikan jah keri ke jet benriu. Ngilam pet boy go ke konon ke barit wat nyau ben nyeladi. Nek tau ngilam nyau ben ngangai kandon ke por. Haga bau blai daga ketiga jong mdai daga ketiga ke jongi. Hanai daga ketiga jongu kandon ka jingalong ka wai haga ni ka riga jet benri baro hantakan mi ka rai kum haka jong ka por jongu het sakaya bakan mi ka rai tongin ya brandlut baro ka blai thao tongin brandlut baro ka ba siau niam ka siau balang jongi tongin brandlut baro ka ta ka jinglong ba siu jongi kata ka dai ka ba don ka ba ka bang kuwa ban yo I hagini kisni hagri ban ka jet benriu ya ka bangin yo ban shakri yo try bakan don ka riba ba ka ba krau ban ka ni ka riba ba kan yo ban pur shakaleng keleng ki jaka pidon em ki khmat ki ba yo I jingai ne pi hun ban kut ya ka ban ngai tang hai barit hanai tongin yo I jingai penyar yo put jong ka jing siao tho jong pi jong ka yeng ka dara jong pi ni haban penyar na ka dau tongin siao tho ke ka bau blai kwa na dau ki jing mene blai tha baro ki dei ki thiat ki ba pen sniu dur ki ba long bi long poison ya gari Israel baro ko wai na dau hasa ki au khot ya baro ki kon Israel tongin bread lut hagawa kidron nganong ipe gani ko hagani ko por ki kon ki jong trai ke gi thiat ke badon haga jim ki jongi ke gi jinglong basni ko dang ne sa haga jim jongi kani ga dei ga sngi ka bangi yo ban yo lum lang daga wei ka jingmon ka wei ka ra nyong trai ngi mi na ga ga jaka klem do no lut barok kini na mar kini gi thiat kin pasniu ya ga jim ga jongi naga tadau aingo yo blai kadega jing celebrate ka ba crowd haga jing lam jong het sakaya ka jing celebrate ka ba crowd ya kanika sni ukpu ba klem thian bat barok ki kon Israel ki snyo tho ya ga jingmut jongka kalong ro kum tan daga benta jim jong aja pi habangin lai phai shayeng nginam lai phai klem da yo ka jim pen pau no trai bat habangi yo ka jim pen pau no trai nga kwa ban ong ya pi hagli ka por la do blai ong yingi mi karke na ri jim nga kwa pi wat lai shong sa yo pi do ai ya ka jing kar khu ki bau trai ula bo bai berti na ka benta ka jim jong aja pi ki bo bon ki do ki jing kar khu na mar ki shong sa hapo ri jim haga jinglong Egypt na daw miger ke bam yok pu ba klem thian bat tran yalam shakari ga badap degadut bat kangam ki kon gi jong blai haga ni ka por tongin yit yalade kan bagi dang don haga ni ka jaka tongin yit yalade ki e gi thiat ki ba pen sniu duri ga jingim ka jonga ka jongpe ngakwa ya pi haga ni ka por tongin khap rip elagi khmat ki jongi khap rip lut baro